Yero utrai, hallelujah, ngasngau ngo utrai, bat nga ai ngo belai, namar ka jing it ka jang o yanga, namar ka jing isnai ka jang o, namar ka jing baha ka jang o, ngasngau thu ye ka jing em janga, unong ya rap hi, udai tang utrai, udai tang ubelai, ubala bani rap yanga, na pedeng jong piru, tang ubelai, ubala bani rap ya pi. Hakane ka por ke bakenta, ngawan syapi ko kilong kami, ko kilong kapa, ko ki kon samla. Bat ka jingwan jo nga bani kenduk bat pihak kane ka por ke bakenta, leng ba kane ka YouTube channel. Nga kuak ban ong ye pi. Ngan duai, na ka banta, kilong ying, ki jong pi. Ye ka bangayo ina pedeng jong pi. Pi pa duai. Bat pi kuak ka bangan kersyani pi ka jing duai. Ba kilong ying kilong sem jong pi. Kibadon, hakata ka jing bam sngau thu jing mut. Kibadon, haka jingya pait ka jingya pra. Kibadon, hakata kibadap tang de ki jing Kibamat tang ki jing jar. Kiba shem tang ka jing khuslai. Pi kilong kami. Baka dok nut jong pi. Kemen sim jong pi. Da sngau si bat pi sngau thang ro. Ki jing pang men sim ka jong pi. Kau pi mat hai nga sem jong pi. Pi komen ha ke video ka banga duai. Bat pi pa message ro. Pi pa duai. Kene ka por ka bakenta. Nga ong ye pi. Bat ngan kersyan ye pi ha kene ka por de ka jing duai. Shua ka bangan duai ne ka benta ka jong pi. Nga ai ku belai pi kilong kami. Nga ai ku belai pi kilong kapa. Nga ai ku belai pi ki kon samla. Uwai puwai baro kiba pediang ni ka jing duai. Bat kiba ya duai lang bat nga haga ni ka por. Haga kerteng ke batiang. Bat kiba im ke badan bor ka jong try jing long Jesus Christ nga ai ku belai i ye pi. Nga pediang i ye fi, nga pediang sngau bahai fi de ka jing i ke jong try haga ni ka por ke bekenta. Ke de ka jing i ke jong belai. Ka penia so engi. Ka bangini long shin men si para how try Jesus Christ. Dekat jing iet ke jong try. Kebala penia so yangi. Kabang yok long ro. Kikur jang ke jing iet. How try Jesus Christ. Shua kabangan duai. Namanta ki long ying. Ki jong pi hagan ka por ke bekenta. Pelait ka por ba koridor jong pi. Shim ke ka kabu. Ban ngap ye ka ketien ke jong try. Ye ka bangadon. Ban ya sulak ha pedeng jong pi. Lengba na ka ketien ke jong try. Kabenta na ka ketien ke jong belai. Ye ka bangadon. Ban sama pedeng jong pi. Pila ban ya puli lang bat nga. Pila ban shim ka Bible ka jong pi. Pila ban puson lang. Pila ban perkat lang. Ha ka ka por ka bekenta. Kata ka lay syapang. Ye ka ba u Joshua. Ukran. Baka day u kalongying ka jong o. Ban syakriyo try. Ujit. Mangahibat kaying jong ha. Ngan syakriyo try ong Joshua. Tungin niya puli kata nakikitab jong Joshua arpeu Saul nong kadakhat kabakat san kikintin ko ong kumni bat ladagam ideye pi ban syakriyo try to jit pi hakan ikasngi yano pin syakri ya kita kibagi kepa jong pi kila syakri kibala don syashiliang kata kawa lene ya kita ki belai ki amor ki opisyong akan rijong ki Henry manga bat kaying jonga ngan syakri yaw try ko kilong kpa bat ko kilong kami pet bagan ka ketien ke jong belai ka keren ye kalong ying ke jong pi ka keren ye kalong ying ke jong ka keren ye pi kilong kpa ka keren ye ngi kilong kpa ka keren ye pi kilong kami. Ka keren ye pi ki ba ngap. Bat ki ba syak skor. Ha ka ni ka por ki ba kenta. Hato pim sngau day ban syakriyo try. Hato pim idey ban syakriyo try. Hang ne ka ong ka ketien jo belai. Lada pim syakriyo try. De yano pin syakri. Yano pin syakri. To jit pi ha ka ni ka sngi. Ko kilong kapa. Ko kilong kami. Ko ki kon samla. Kiba snap, kiba syashkor akan ka por, kiba kenta.
Lada pim syakri ya utrai unong pen im jengi u Jesus Christ. Ke yano pin syakri. To jit pi ha kan kes. Nga bade. Nga ong ye pi kum ne. Nga bade. Nga kan tu ye pi. Bat nga ya wer ye pi ro. To jit ye ka wai. Ban syakri ya u Jesus. Hallelujah. Ya ro itrai. Syakri ya u Jesus. Kok ngo iki hukum u Jesus. Kok ngo ye ka ain ka jong Jesus. Kok ngo ye ka mon ka jong Jesus. I ya u Jesus de ka donut jong pi. De ka mensim jong pi. De ka jingmot jong pi. Ba de ka bor ka jong pi. Ai ba ka de ka jingem ka jong pi. Ba pinang ban ai tilut hau Jesus. Balai ki long yin ki long sem ki jong pi. Pi mat ki jinjang. Pi don ha pedeng ka jing bom singau tu jingmot. Pi don ha pedeng kata ka jing apat. Pi don ha pedeng ki jing ka jing le. Pi don ka jing kuslai ka jing singau si. Ka ing ka sem ka jong pi om dan jing so. Ka dau ka long ba. U jisu don ha ka jing em jong pi. Pim jin u jisu ka jing em jong pi. Lada u jisu u don ka donut jong pi. Lada u jisu don ka jing em jong pi. Pi ke long pa, pi ke long kami. Kalong ing kalong sam ka jong pi. Lada u jisu don ka jing em jong pi. Bat ka ing ka sam jong pi. Kan dap ta ka jing ai. Pi tiep u badon u mun sim ko. U badon u jisu ki don ki so jong mun sia. Ki so jong mun sia. Ki long ka jing ai. Haba don ka jing ai. Ka don ka jing kemen. Haba don ka jing ai. Ka don ka jing sok. Haba don ka jing ai. Ka don ka jing ai jing mot. Haba don ka jing ai. Shibun jingkar ko. Shibun pinyo mat jingkar ko. Shibun pinyo pediang ki jingkar ko. Tengah ya weri pi kilong kapa. Ngaya weri pi kilong kami. To jit ye kawai. Ban syakri ya utrai. Ban syakri ya ujiso. Ban id ya ujiso. Jit ya ujiso haka jing em ke jompi. Bat rai. Bat kod jing mot. Ban syakri ya ujiso. Kisngi bangi em kisngi bakatu. Kapor bangi em kapor bakatu. Kaya ka bangi don kaya ka bakatu. Ha bangi i ki jing jia ka partai. Dang yai pendap kat kum ka ktien jomblai. Ye ka baka ktien jomblai dap ye tu lupa ki jing jia ka partai. Ha to pimut. Baga ni ka jing jia ka partai. Ka jia klam ka jing ye tu lupa ka ktien jomblai. Ha to ka jia nam klam ka jing tip ka jomblai. La dap ye tu lupa ka ktien ka jomblai. Ki jia kini ki e ke ka partai. Wat sngau lingo. Wat sngau pela. Ka de ban jia. Namar balai. Dap ye tu lupa ka ktien jomblai. Ngi de stang bangi ngin kemen. Setang bangin ong amen try. Medaya pendap. Ya kau meladap keren lupa. Lang baka ketien ke chong me. Jadi ben kemen. Para bangit baik. Ken man ke baik how try Jesus Christ. Ha bagi ikini ke ai ke ke bertry. Pi ke jing tip lam kam don shu. Pi ke jing it kam don shu. Dap tang ka jiga bishni. Dap tang ya lorni. Dap tang ka jinga pat ka jinga pra. Dap tang ka jinga wadau. Balai ka ji akum ni. Kini barok dap itu lupa ketin jomlai. Tah bagi ikini ke ai barok kebala pendap kat kuma ketin ka jong trai. Ngem day ban kan randin ban syakri utrai. Ngem day ban syapting ban syakri utrai. Ngin tur syaprang. Ngin yai syaprang ban syakri utrai. Ngong ipi god jingmot. Rai. Deka donut ke basisha. Deka jingmot ke basisha. Deka jingem ke basisha ban bot yo jiso. Ujisu ang ununu bamon banwan na din jo nga ai ban len yela de habang ibot yo jisu nyinang ban len yela de u Joshua wang upai shala de upai si kalong ing kalong sam ga jong u ong mangahi nga rai mangahi nga lakod jingmot mangahi nga lakendo mangabat kaying jo nga ngan syakri utrai ai bekilong ying ki jompi. Pin syakriyo try. Haying asem jompi. Lem das pin sedang syuana ying nasem jompi. Dikum no pin mit syabar. Ai kan sedang syuana nga. Sedang syuana ying ban syakriyo try. Ka skol ka bakan jaman sim. Pin yo ya ka naying jompi. Wat ki skol ba pi
pa ki khun jong pi ru lem dem pin treshi tom haying jong pi ban hikai ki khun ke jong pi po che skul le kom no ki mis ki no kom no ke skul ke bakan jaman se ke de na yen ai ba ke ying ke jong pi ke ying ke jong ngin shakri trai ngin shakri yo blai haying hasem jongi ngin shakri yo blai ngin money yo troi ngin pengkrau yo troi ngin yaro yo jisu ngin pendan buram yo troi ngin le buram yo troi ngin tau buram yo troi naying jonga jompi ai kan sedang shua nanga on ni plus sedang naying pin mi shabar ban shakri yo troi hallelujah yaro yo troi Joshua wang manga bat kaying jonga ngan shakri yo troi kene kapor ngakwa ban ong ipi kilong kapa ngakwa ban ong ipi ko kilong kami shim karwai bat shim ka jingkot chikmot ban ong manga bat kaying jonga ngan shakri yo troi jonga yo jisu unong pen im jonga ublai jonga ukenrat jonga mangahi bat ki khun jonga bat kupa ki khun jonga ngan shakri yo troi kilong kparo rai ka jingem jongpi ong manga bat ka kami ki khun jonga bat ki khun ki jonga ngan shakri yo troi jonga haying hasem jonga ngan yaro yo troi ngan pindan buram yo troi ngan pinkrao yo troi ngan le buram yo troi haying hasem jongi hallelujah rai ka jingem jongpi on the pla shakri yo troi de pin mat ka jing suk jong blai pin mat ka jing kemen jong troi pin ya mat ki so jong mun sem ki badap ta ka jing yan la de pi bam jam lu ro pi don ka jing kemen pi sngau ruspa la de pi sngau don ka jing kerdu poisaro ha pi shekriu troi pi don ka jing yan pi sngau ruspa pi sngau don bun ka spa pi don spa bakan jaman sem pi don ki spa ke bakan jaman sem ki spa bakan jadok pila banduna pila ban long ki baduk hanrai ki spa ke bakan jaman sem bete pi don balai kata ngong ha pi shekrio trai pi tei ka ingjong pi shabeneng ka ingjong pi kadon shabeneng ka ingjong i kadon habeneng kata ngin treshi to man shekrio trai nang ni ban im ban ya bar utrai ban singau bahal utrai im na ban tau utrai ka bai nong jong ajong pi analawan utrai shabeneng habeneng ublai jong ajing sak undakar khuefi undakar khuengi jong na kapon ngan duai ni menta jong pi kilong kapa ngan duai ni menta jong pi kilong kami ngan duai ni menta jong pi kon samla ba pinang ban tei ka ying ka jong pi ha ka long ying ban shakriu utrai kalong ying ban long kita ki breu ki bar rublai ki long ying bo try jisu un shin shar ka ying ka sam jong pi ai ho jisu kalong ying ka jong pi ong try jisu kalong ying ka jonga dei ma me ka yu klik jong ka ying ka sam jonga ha ka ni ka por shong ga ka shong jong pi ngan duai nam ta jong pi to ni duai try jisu ngawan e khamat jome nga duai ni menta kini ki long kpa nga duai ni menta kini ki long kami ki badon ablay hapadeng ke jing aking kasam jongki hapadeng ablay ke bakidon hapadeng jong jing ele aking kasam jongki badap tang de jinjar ke badap tang de jing kuslai ke badap tang ke ta jing ele ke bam singau thu jing mot ke long ying ke bapat ke bapra hagre kan tang da duai baka snam de meu jisu kan tap aking kasam jongki ya rap iki ablay isnai ki ablay jonga isnai lam singau snai ki kotrai kinang ban ya dei jing mot kinang ablay ko pa be ban jit ya me ban shakri ya me ban pendan buram ya me ban le buram ya me hainga sam jongki kin yaro ya me kin pen krau ya me kin jit ya me haga jing ga jongki ban shakri ya me ko jisu be ya rap la me kelong ying long sam jongki ko try ablay jonga weno ka jing bam singau thu jing mot jongki weno ka jing apat ka jing apra weno try kine baro ablay jonga jisu be jonga ki jing ke bagi kendok tap te ka snam jome ai bor ki kin job ke diga jing jisu jonga ya rap ke isnai jisu ki bu ka jing kemen ka jome
bo ka jing it ka jong me bo ka jing sok ka jong me ha ka ing ka sem jong ki kar khui ki blai jong ha priang ka boram nga ai shme ko trai kar teng jisu ngi pan amen amen yaro itrai ha ga ka por ka bakanta ngala duai nam ta ki longin ka long sem jong phi ngai utrai un le ki ka ma ba ha ka jing em jong phi ha ka ing ka sem jong phi ngin se kan do hawai pat ka por on utrai un ai biang ki khubor ban wan shapi nam ta ka boram ka jong trai amen